Menteri Rang Bakdu Kari Narendra Modi mendakasngi ula banjur bakari India ka bamenta kamdei tangkari Henry kadei kari ka bakhle lang bat ka jinglan ladi ka jing it ka mensim sngosen ai ki sap ki phong ki babun ka jing shlur bat ka jing sta jing shampang ha ka jing kran jong u bat ki sipai ha Kargil Modi ula ong babun ki juk bat ki pateng ki lapau ha ka ni kasla prathai Henry ki lakutno Henry ki pateng kari India ki layai ki man la kapor wat apdeng bun ki jingyale ki bajur. Ulo ong bakari kala kelalong ka bam yap shu haba ki sipai baslur jong kata kari ki nget bat ki senya telitilan halade. Da ka ba ong ba ka desh bakti ka yaring kat dor bat ka dev bakti umudi ula yaro shikadai ya ki bor sipai jong kini kari. Umudi ula ai kublai Diwali ka basuk bat ka bakmen ya ki pait nong sung snong jangkari bat kumju ru ya ki perthai brok kawai na ka Kargil बड़े सुधार की जो जरूरत दशकों से महसूस की जा रही है वो आज जमीन पर उतर रही है हमारी सेनाओं में बेहतर तालमेल हो हम हर चुनौती के विरुद्ध तेजी से त्वरित कार्रवाई कर सके इसके लिए हर संभव कदम उठाए जा रहे हैं